Iroi try. Saya sit pat ngai ke play pi baro ha kerteng ke badan portam ko jong jisu. Teh ka dik video ngakwa bangan pentip shapi ba ngi don jingduwai kerpang kumba lai po prakentai te kinu ki badan ki mat jingduwai te pilaban pa hang ne nang bangan yo bangan pilaban pa apa ki inbox te ngan yo ban duai kerpang nak benta jong no ki badan kam jingduwai te ublai ke jing suk un yo ban kur kui pi barokot te nak por ngan ju kentu ba pin pentrai kam ye ke bang ju hikai nak ka tien ke jong ublai ba da bun kam kat no lai lan nong ha ka hisngi wat ju penduna pilaban polisi po ar ru tang ba ya ka lai lan nong wat ju penduna te ju hikai barabor duai kynta ar kynta lai kynta ru tang ba ya ka kynta de banduna laban duai po kynta ru kata palat ya ka lai ya ka kynta pilaban duai te ruai ru pilaban ruai kynta ka ba pila te kynta wat nom penduna ba na sentur jong pi wat ju temre wat iginong shun ki jong pi wat ju temre nang bo pleun yo ban kur kui pi te ngin ye le ban pen bet ya ka jing im ka jongi na bo pleun yo ban ju pap ken le se pi don ha pedeng ka ram ka sha le se pi don ha pedeng ka jing pang ka jing hitom ka jing apat ka jing apra ka kenrum ka kenram le se pim dan kam dan jam le se kenu ka benta ko pi dan kam te pila ban message ha bo ka ha ka ni ka YouTube inbox jonga dengan yo ban bu jingduwai kerpang na ka benta ka jong pi ken te sa ai bat I kerteng nai ai jan ai tang ka kerteng labiang ai tang ka kerteng pat ka subject jong ka jingduwai te an so on ka phone tang bangan pet ye ki prayer request ki jong pi baro te nga e je pi de ka jing e ka jong play te play ka jing sok un yo ban kur kui pi na ko be por sha ko be por te kinu ki ba kwa kendo mark mat enga te nga la sa sha ni sho nyu kwan ken hab ya nang te na po lat sao te tang ba shwa ban wan phya ban phone chwa nga khnang bangan tip yo de ka sngi ka bangam don ra yang yo le no e ka jing wan jong pi te ki ba shong kali ka mai shong be na te na po stan na te na po mau lai thlong to badan to stan ber em nang to te tang ba nang ni te pat kamot yo kali re hab shu reserve his pa san po hate halat sao na lat sao pa la pa ho ken ka kali te da de pat kitu ki priu ki ba shu don kam tai ki da wai ki jong ni pat te shim na mat plan ru ken te ki badan kam jing duai pat te ki hab ba hi ban wan kendu yang amar mat te ki badan kam jing duai te pila ban wan ba chini po lat sao ken te tang ba shwa ban wan phya ban ai kerteng lupa ko mentaka singi da wan ko la shai bangin yo ban bu jing duai kerpang lupa nam da jong pi ke ai ke ba uble udon kam ye pi ban le bangin yo bangin betai ken te na ka benta ki ba pi shu pa pat ha ki inbox to wat nam ngoi ai re ni nam la bangin ju pap ka wei pa ko wei ke jing duai jong pi tang ba ni la pu be ke jing duai ke ba kerpang te ta hi ke ke ba kong san te na ka benta ki ban kerpang shene pat ni la ken man ai ka ju pap ke ai ke ba uble udon man ong ye pi te hanrel da ju pap do dia parot te kemon kala shem jing hi yangi te hanre ka jing duai pat ngila duai bha hi na do man sim te ki nu ki ba kwa ban phone nga ka de ba chi khat we ba je ado san ba je te tang batang ki mat ki ba kong san na mal badai kran thana phone ru kum no te na kam ta ki prayer request phila ban message ha ka no por te la da ngam yo ban reply ru da bun than ngum to ta mangala puli to ki message ka mun ngila duai bha ba ken te nai thau ke ni ka jing duna ka jongi la dangim yo ra bangin rai ki phone calls ki jong pi te tang ta hi uble ni ban kur khui phi barokhat ya roi trai